Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kawai ka jinja kabalaja ha kami si tho ding kata ka khat sautrik ulber arhaja apusan ha kapor khandai shtengi e ha kawai ka dukan ka badan ha Haryana Sonipat ha ka ba Nongïalam jang ka seng BJP Usurendra Jawahar ula Shah Siat yap ha uparama janjong u Ïaknieh ka jinja Usurendra ula Shah Siat yap omduna ya ka Kuli da umunu ubala Shah kenno ba ula suba bandan kti ha kani ka kamyasiat lalap Ïaknieh ka jing sakiling bakakor CCTV kamera kabalapan i ba umunu ulanyat bat kedo da kasuloi jong u nakli ya Usurendra kat ba Usurendra ula perta ula penyap yanga kabalayo sngo ha kadurki bat ar la laingut kila persyang bantani u Henry umunu ula Siat yap ya Usurendra bat petno na kate ka Jaka dipulit kate ka than kila kemno ya umunu ubala Shah kenno ba udan kti ha kate ka jingja ha ka jing to akit ka baningkong lalap ba uni Nongïalam ka seng BJP ulat hiet Jaka na ukpa bat kapara jong umunu nadu kate kapor kaladon ka jingele persya ha pedeng jengki arngut halor kate ka Jaka ha ka ba umunu ula maham ya Usurendra ba unum yu kejat ha kate ka Jaka Henry ha ba Usurendra ula let Shah kate ka Jaka ban penku ya kate ka kam umunu ula bitar lep ula be ya u bat penyap ya u uhe pulet ula ya tu baka met jong Usurendra lapen kit no Shah ka Jaka ban le ya ka postmortem bat ka jing to kit ya umunu kadang ya cekmat